Kublai vi baro ki viewers sen para kene ka video ngi nyape ja kabya dei ba ki khubor light kam kabdei jong ka Indian Army kani kadei tik nam ta jongi kan thei mo for females candidate ki badei na pok state Meghalaya te nga kentu kan pham ya baro ki khna kan thei ki badang samla bat kunchu ru ki bala ah, don ying don sem lada phimpat don kun phila ban apply nam tai kini ki post ka don ki jing batai te wala kataru kham kongsan nam ta jung phi ki badang sama te lada phimpat don kam don jam lada phi biang karen yang renyot phi biang ka amet ka phat te sumhawan panleno e ya kani tang saus nem phintrei ha ka Indian Army kabdei jong ki agni vir bayu under agni part scheme te tangkata phila yo lan ban sengkam sengjam lane ban rung shikiwei pade ki department kala suk ipi namar kala dab join ha kani ka Indian Army lembaga agni part scheme kani ka date betik nam ta jong ki kan thei mo la khot application nadu ah, ka khalai tarik u February hadu ka shi tarik April arajar arpunriu delay no shaki cyber bajan jong pi ong yeki nga kwa man apply nam ta kam shipai te kin sapan apply yapi mo namar ka la dep sedang nadu khalai tarik bat kan kut hadu shi tarik u menai April arajar arpunriu te hedin katang pinum la shu ban apply mo te nakata kadau wat leno e yekani kalat kabu namar tang saus nem ngong tang saus nem pintre kum kinong ya da jong kari but ka online exam pi haban le ka online exam kan sedang nadu ke shitrik benai jun hadu khatsan trik benai jun arajar ar pandrim kan don ka CBT kan don ka PT kan don ka document verification kan don duka medical check up lane medical examination ti lada pi kwa ban sngap khamba ka be dei bat kita details pro khoi ngala da ban permi ku video ba khama shwa ka be dei bat ne ka post agni vir handai ka ne ka de be tik nang muta jung phiki khana kan thai ki ba kwa ban apply na ka banta ban yada ya kri ber ka jaj mru long ba ka kam shipai ma but karta ne kan dei ya ki candidates lene applicants kan news nem shiteng hadu arpo arsnem but educational qualification ka kardan ka ba phila ban apply kan dei class 10 Shajrong mo class 10 Shajrong but pihak ban yo ru life hulai percentage mo ka minimum percentage kan debi life hulai percent mo but apa age hang ne kan de hadu ba pinda join ya ka kampi de bandon life host nem shubu lada phi la kum he karta ndre lada phila palat ya ka life host nem pinum yo shu ban join ya ka kam de under 30 pidang yo ban join ya ka kam kata ga de ka apa age limit but ka date of birth hang ne la ai lupa date of birth nam ta kitu gi khana samla khan news nem sitang do ar par ka dei chitrik July arjar san ki bakha ha ha ga chitrik July arjar san but hadu chitrik July arjar khandai kini ki tarik baro artli ki dei bandon mo bakha shapo ga neru empat beriang bakha tam ya ka teru num beriang shu kalong kumta handai beriang lengbaka neka apa age limit mo kadu misal pidei ban lah pihak ban penitu ba pila cross ya kate ba pidang don hapoka lai post nem kata height pade height kade chis pasan pupranam ta jungi ki ST mo lane ki candidates ki bade hapo ki hilly areas kata po Meghalaya kata Mizoram kata Manipur terter kita mo ka height kade chis pasan popra centimeters nam ta jong ki kan thei mo ka tang da ka ban ta ki kan thei ka pe ba de hang ne ka pe nganom batai details namar kin sa dang ki khambun ki details jong ka pe structure ki allowances mo ki benefits ki ba phide ban yo nam ta ka ne ka jingsiu handai starting kan dei lai pho hajar hadu sau pho hajar shibana nang ta ka package ka ba phio hadin baladap sausnem kan poi ship holang tila da pikwa bantip details ya kataru ala ada ban upload ya ka we ke video ha ka de bat kani ka pay structure jong ki Indian Army ya sapet ya ka toru khna mo pin sutu kum ki e kita gi jingyo ba phio ha ba phitre ha katika Indian Army
lengba ka agini part skin tetang kata ya ka bayade bat kani ko kubor suma nganong yupi nga kantu nga kan pham yupi wat num shong klik ti haying wat num mong late tre shipai nga ting ikna kan thele ki ba khamting e hindring nganong yupi long slur namar kani kande ka lat ka kabu pan ai kam ai jam yang abat yupi khamtam e ki kna kan thei namar kani ka de be specialized namra jung ki female candidate jong ka state me khalaya hi bar ko thau ya karan yang jung pi penbiang kamet ke jung pi le apply no wanam ap re hadu banda wan pentian ya ki kam jung pi ha lane wan pen wan ong pi sim kan yang kam em manta kadi ganti ke bagi hab wan fight na manta ban yo e kam ki jang ni hab ban yakhun ban yo e kam ki jam na ta kada wan ong pi kan ni kan de ka ba khamsuk nap deng ki ba khamsuk kumno bepin yo kan Titang katahi wanam klepat ban share like ban subscribe nam ta ki we pedeki kubor like stay tuned and do for the best